kalapau prathai ka jingthiah ka batrim shibun hakin dat singi bladep hak ba yathu bat kadai hakan situis jong kanong ba slong hak video ba pha sau rupang da wei nong pulie lapun I ba nongtuh la lidrung hak wei ka iing hak por lighting dang step ranga hak ba nongtuh la lidrung bai bai sak kamathia jong te ka iing hak ba la yo rung sundan hak kamathia matri eladi hajan ka jingthiah kat ba ki bedan hak te ka iing gidang yo thia lingai